Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kublay phi ba ro kini gilong ki khubor bam ta kasni Katnat Revenue and Disaster Management Department but ka Meghalaya State Disaster Management Authority haringkat ka jingit trailang but ka National Disaster Management Authority Ministry of Home Affairs ka Sarkar India Kalapalong yak state level mock exercise na kalyang ka Deputy Commissioner ka East Khas Hills District ka kong RM Kurba habayo banya kran shikilat pathay hadin ka jingkilan mock drill hanong ba shilong Kaya thu kalong ban ai jing skong thu yaki pat ba lingba ka bor pinya jong ka District Disaster Management Authority East Khas Hills lala ban pelong hapolo Buddha Vidya Naitan Secondary School Office jong ka Soil and Water Conservation Laumali jaka Shongbriu Hapolo Hills Market Complex polu ka BK Bajuria ka school ka Thanywa Indo bat ka Police Quarter Reserve Ka Incident Command Post Planning Section Staging Area Camp Logistics Section na pensyong ha ka jaka yang kali ka SRGT Hapulu bat bu ka Relief Camp Hashilong Secondary School Hapulu. Idon haka state Meghalaya jungi ka jingmut jong kani ka exercise ka drill bangile kalong ban save life dan ban pet ba numdan kano ka jing yap na ka jing no do no ya ka jing em jang kinong shong shnong ka jangi ti haba ye day bat kani kum mentang ski kum ka program kalong ba hakndai life way minute kandai beje life way minute la pa siren kat nila yo jing tip bakadan kata ba jing ki jumain ka ba 3.3 riches gate kabang kamot kabala he bha kata mo ka he ban ya ka to khat pra kandai punyo ka ba tu jumain ba mo ba berkat ya tip ba kumashi hajar ngut kita ki breu ha ka to ko por ki la khla no te ha ni ga singiru ni shim ba kata ka kajing klain jong ta ujumai ulong bahe but kila hishim sample ha po thain pulo thain indo khnia te nisham ba ni bu prat ligi jaga ki bang ni enact la ni stage ba khareng mo ni pen I ba kidan kita ki jingdu ha ka bade ka jingja ka meeting lene bagi mensau ki pai ba bat kum ta terte de ha ka be de bat kani ka jingsham ka jongi kalong ba cái bên ni dan kam kum ki pai ba ni dan kam ke jiban kre mo habang ni le kanu ka kam ni da kre da krum de kam tam e ba ye de ke jing im ni de ban kre ba ye le de ba ha no ma ka por ba ka wan ka ta ka jing ke jumai le ne ka ki ka slap ka le er kum no bangin ne ha ki yang ki sem ki jing ke shong ki jaka dan ki jaka ki ba klan ba ka le er dan kita ka bakum kumpolo baru bangi ke flat te kumi kita ki bre basyang gitu kila identify la ni kitip ke kata ka baju kiman la ka por te ke jumain ka kiman ka por ka thang ke jongi kumba piete bi hakini ki bunai kumba sandru sen na ke jumai but ha to we kas ni 5 point something ka riches skill mut la he ba to jumai ha to ka met ru kumba chi bi sting na arbe gym step te kani jing ki jumai ka long ka dig jing long hi ka jaga ka than jungi bangi shong ha kata ka zone bi ki ong kata ka zone 5 ka ba ka jing dan ki ni jing ki jumai ka long ka ba climb ba te habang itip ya ka jing snew lene kata ka jing long ka mariang ni de ban tip rukum no ban pen kre la di te ni dan kam ban pen slowly ki long yeng man yeng jungi bakin long ki bala kre but ka way kum no ban long ki bala kre ni dan kam ka training dan ni dan kam kata ban kajing pen million hai yang asam jungi bangin ekran baki kon kiti jungi balada don kano kajing ki jumai dan ne kano ka daw jung ka mariang ka bon penjat ni dei ban long ki ba pen kre ha ka liang ka lada dei men miet tamat hat lada ngi don hayang tamat ngi don kam ban ki to slide mo kita ki to slide ta dengi dan kam ban pek ba ka ka don ka ba khoi na malada ja kini ki jing ja ka mariang ka bani ko ka kan kata mo nang ta bade ka nang ta ka bam ni ong hang ne ba
kumanyo ko prakanta pi diban bo kabam kam de kato ban hapset mo kabam ka belong ready made bo e kato kumanyo ko prakanta e ka bala banne te at least ita ipon ngidang ya long kumbaong parang mo buy time kat ba kidang pen kre na kiwei kum ka snong lan na ka district lan na ka yang government at least ni hayeng ni la dan la jong jingkit kle mo te kata ka wei ka baning kong ka wei ka ba pa de ka long bangin long ki batrin ngim de bala kaya ka ni ka mock drill mo ni inggen ni ka mock drill ka long ka ka long ka jinghi kaya ni kumno ban le ha ba wan kita ki jing den shop kamarian mo tingi de ban long ki ba pen krep bala ong mene but habala ja kong ta ni ka baning kong ka long ban ya da sho ila de kumno finya da ila de shimet ka baning kong ka de ba ketuk ni ong ka da chmut dak kabohol mat pi rung ha krum jentia ne rung ha po krum met nang ta pi cover mat ya dai ka kle jong pi bat jong hang to ship por hado andala sange ka tuka jumai dan hang ta pada sami syabat long sawat gi bayan jong pi kon kiti jong pi emdai ban panic la ne emdai ban long linear ne ban mare sini seton marka tu kanang pen king kle la dagi kelum kena li pen linear pun tu kanang kelumar kle iki so kata de ke baning kong bapin ya don sieng pek penum dan baca konta dala adab nang tu pilaya long kala biang la da kayeng jong pi kalong ga biang temat kala biang la da kam biang temat nak kin nakal yang national kilawan pek kilawan lum jingken ya man lagi nong national jengki but kin nakal yang national pade kin wat ka jaka ban pensai kitu kilong yang ki bala pra ka yang kin bo ka wegi yang katangi khat ya kata safe house ki bo ya kata kila identify kan dia kata nakata karang ni hab ban practice mdai ban ong bangi pan kwa mo dan ba ong yang ni pia pan kwa mdai ba pan kwa ni hab ban kre la de mo pi up adun dang poi ko harandang te ni borok ngin saya yam ke te katang yim kwa ban long katang di ban long ba pen kre makan ni ka jaman kes ni bat ni layu iru la dang yim pen kre mat ka jinjulor kan kambon te kum hakal yang ka snong ba de kan kal yang ka snong kinong punya snong ki de ban penong ka komiti ka jongki ka balong aktif ka balong ka batip ya ka kamram jongki ka mut ka role jong iwe nong snong nakirang ba kibo manuban pe ya kata ka sibu ya kata committee hall ka ban la lum no kinong snong kiba sibu ke yang joki la pra kin ne ka tu yang nang ta ben manuban pen biang ya ka bam manuban pe ya ka manuban pe ya ka khoi ka suba kum kita ki manuban share hakum gitu committee hall kita berkhoi up dan ka plan te pin siong dala ajan up hadon dala ajat te kum no kan long te ipi ban tip dukum ka snong kanu ka dukan ka badan ka marbang pila ban lik ya lum ta kamar bam bo haba tu ka safe house nang ba pila ban chat bam yaki kitu gede ki ba do ya ka long yang kita berkhoi ta ka jingken ti kita dik kat tu ni ki hirukam ban pen kre long ki ba pen kre ni keren ni pe ru ba kum ha ka kom snai yang mo ba snai yang ni sna ki yang kat ka ba mon ka design ndai ni de ban kan ma biasa si sen bangi syong ta ka zone ka ba 5 tingi dan kam ban sna ka yang ka baskem yang ka ba num pra mas ken win ka slap ka ka air dan ne jumai tingi de ban pe ka kom sna yang jongi ka long ka baskem ba ka ba ave ka long ba ni kren ru halor ka parking namar ni shem ba bon ki bre ki pa ka li hasurong ka block ya ka yang jongki ki kali ki kom gini ki fire service ki tanker ban le cik tu ka jaka ngila shem bon hang ngathrai pi ru pilaya yo i ha ka baca tu ka ding ha po mission ha po mo khang do nang ta ha po kala pati kan ba ngi SP nang ta tu baca please baza kumno bangi ki breu ngi penwit namar bale ngi bo ki kali teng ngi syong dukan ha madan ngi klem pelai mo ya ki breu ban yat mo te kita ki mangi ngi de ka dau bangi penjular ngimla ban te la kam ya kini jing jular tingin hap long ki ba kam jensur ka mensim ni hap long kita ki balong perkhat lam ki we am de tang ya la deru namar ba dan kam ban ya im lang mo ban ya bahalang te kata ko we namar ba sa ko we rung ko ban ong ba hakka be de kan ki exercise mene ngi ngayo i ka we ka ba sosi ka long ba ngiyo i bet nang ngi pet life mo siya bro ka we ka state
ni iba ka jing nong ba ki brio kim su nyo la dang ile kini ki exercise ki jong ni ki ya kim keli ru ja yu ne bele yu ye lang ne bele nyarap lang kata kam men sim ban nyarap kam don ngai i kata men ne ka sngi ban gani ka long ke ke ba sosi ban ni kwa ken ba pen kala ban ja yang ni la ban ja yang ba yang jong ni de la dang ni ngim na la de ngim perchang ban nyarap ki wei na la dang ai yarap ngali ya tu cha yang ki ko jangar ki no oi me le am ta te ngar ban nyarap le mi ki para brio te kati bendan kan ni nama kadan bendan kata jingi kai ban nyarap para brio te nang ta ba deru dada ngayu it menne tu brio la nai la omba la yap mo ki ya into I mean ka tu kam ka ba degen nama la ding yo i no han ti singkin o ba pang ne o ba yap kam tam hakum kita ki jinjang ni de ban simple lang ban yarap para brio mo kata hi de ka jinglong ka bang ni de ban inculcate dan ne ba de ban kam snow la me ki we ni ngim de tam ban ong ktien ka kam ro ni dan kam ban pen i dengan ke CSP tu dan egan ka exercise na the job but kani ka complete lay ko wala ya play lang bun ki departments bun ko ka NDRF SDRF kuntuk lang ka fire emergency service ka but ki kulit lagi kena sa keleng-keleng jong ka naba te dai hi ba dan kanu kanu ji sham shop ka ba mariam hi kiding dong shong shong hi wan di first responders di dan kam yaki bikin tip kumdo bikin ai kita aji ada bikin aji rap di hangta swan si kulit ke kami kerti lagi ba kata kajinya tray para ham janai susu la dan kajing susu kumdo ban kan kumdo ban tray ba pinap niya srim niya kani ka exercise kabadlang shisha hadu kata ba himla penungkam show mobile dan insya kami mariam ka jumah ile tigi mobile ni hap shoot dan na ko shalwar bani hap penungkam hi di wireless set VHF set te hangta kapali mata rasmi tadi ka kata ka test ini ka ba pedi la ne am ni shoot ni ai tadi VHF set te kadang kam ka discipline ka pang hapden ki nong kren ta ba tang wei brio hi bola kren hakawi ka hakajo tang hakawi ka po ni ti kata ka test but ni ka nadu ni like plan kani but hakari ka debriefing ni adu ji play ji mot na bon ki departments na bon ki ki parties along involve hakani ka exercise ti masong ba hoy ni na penjana show ban kani kanung pai shi tan dan kajing ram mo pai pai te kata ko koksan bat kumpong dadam dulu ba kidong shong hi kidi ban ken kor ya kani bat nimte bangi dan hakzon 5 bat kani kala banja hakanu kanu ko te ngidi balong kita apre pa kemudian dan kibri kemudian dan ki strain volunteers ini jong kalian ki NCC na kalian jong ki Bharat Scouts Guides na kalian jong ki Red Cross mo apna mitra kita gede tag balik tang ya kan ka comeback mo tingila don hikat tu bat ni lagi kena ki bala don training bah bat kita kila kumenem no ni hamte ko baru untuk observer mo tu bawan na deli wang ba ni habban ban hiar ya kan ni kamet dia stage po mo kana ka armala ki ong pidap snai kan dengan stretcher hapo lain minute ki snai tu stretcher mo daki the basic tingkat badan hang tu kisna te ko mi kita ki ula ai like ula kemente wang bakin ni gibre ki la long train bah bala dangi khatang sis pa ka bo ni dan dai kita ki volunteers kan apna mitra ki bade bitang ikan ikam disaster dada bar khoi nanginginang da bar khoi kisnong kila bande kan ni te la nang mila nang bala banang banyadati mila ban yo jing ya kloy la ding la ban balai igi brio haka por babiang te kata kalong ipi ka bottom line nane ka ba ke bang lap haka di ka be ka training ka dan kam hayang ibaro dan kam ban tang kum ban ong ila ong SP ibaning kong ban poi ban ai jing erap ya pi la da ja kanu kuno hasno jong pi ke de hasno kum balong ka tu ka kum mangila job ka covid ka tu ka por
nomor balik ke dia jing play kam jong kisno te hang ni ru ni habaja kan no kono steng si miet ko mo kat banginda 125 brigade kat banginda khat ya kitu ki volunteer ki jongi steng miet kini se ja steng miet hi tila ja kum kini ki por miet manu ban wan ning kong ban yarap ya pi yang kam de snong nde ki nong shong snong ki para marjan tila dang ni bar khai miet ni su thu no ban le kan no kam jong no ban le kum no kamat ngin la ban yu ni dan volunteer kat ta tambah ka ega idea jong pi ke ba pi ke li ni la ne em ban tackle ni la ban tackle la da bar khai ni la long ki ba train la da ni long ki ba prepare na ta kadang ni de ai training si kisnon ki house ki school sa ki college mo bekerja ka tre kalang ka tai mamang ni su tho ya ka bor la jong nimla bandan habor khai ki jakala da ja full skill ni dan kam ga jing train la da pi ong shipang ni tan dei ni kerpam im jeni hangi kalang bet halalai jong mo halai jong i dong halai jong i snong te kabor snong hi ka bara te la kam yang ni dan kam kinong yanam ki ba klain ki ba shai kinong yanam ki ba snotho ya ka kumno ban planning kumno ban page ba lada ja kan no snong kin de ban ni sakmat ki de ban ki ba slur memang ni dan kam ki leaders ki ba kum kita ki ba nuat te ki ba ni sabah lada dan kan no ha kan no ka por mo ba kin tip group na balada kitang ban ni aba kam pat biang kin ban nang ru ban connect yanungan pa yanungan le panjera kum kita ki connect network jungki ka di banang ka baklan ba na maladi sibo kitip himle na le ting nakan maladi swaru dan kam tin kata ban smotho ke ika kam ram ko janga kum urang ba snong kum nong penya snong yanungan contact sibo menta ko sibo kerja hanungan no snong ko bala o menne ke baning kong kadingin pilip be kalai ngit la dalip kalai mat ki mobile jengi ru kin lip ki tower ber khala shutdown nin le kumno pin connect kumno bat nga dc ne bat sp dan la ke baning kong tela sa itang para mangi temat ngin hap kin kalian sinong ban simi kata ka jingba clear ban nang page na alian sinong kat badang nak ban kontak nama nak kontak si kini pada ki ban ni rapin ding kindang idang ban ibru batrin ngimla te ban kontak ki so nala ki sinong idan kam ban ban klanya kata ka tim Jadi kalau